Yero Trei viewers sai simpat ngap pediang semua bahai fi haga kerteng ga bathiang tam jong Jesus Christ nong pediam. Ka Jinghikai ka mangan ai fi mentak long. Hangno ngan shakri U Blei. Bani hakano ka benta lakhat ban shakri U Blei. Pi lada phim tip ya kan ya kwa ban hikai fi ni fi pihak ban tip hangno bo phin shakri U Blei lani hakano ka benta U Blei lakhat ya fi. Lada phi shakri lemu nong lada phi kham Sngewthuh bai ka Jingkhot jong phi. Lada phi Sngewthuh bai ka calling jong phi phinumna ban shakri Islam. Phin sa shule tang shipor nong phi phin shule shongshit kanum dan ka jingshit ram bat ka jing shakri jong phi kanum sei so. Bai gibri gun sa ong out shongshit khum dan rei haba phi so thu ya ka calling jong phi. Ani ta ka Jingkhot jong phi dan ka vision nong phi. Filong fidan ka vision ka strong denomination ka ta ka Jingkhot lada phi IT sa ta ka Jingkhot phi ai ne ka phi Sngewthuh phin salong ubri bakhraw ha ka khima jong Blei phin salong Blei bo pendan kam e u tingi de ban Sngewthuh pai phi hangnu lakhat ingi ban shakri lakhat ingi ban shakri ha ka balang pai wat Sngewthuh ka balang no ka balang wat Sngewthuh yaki niam girkom lani ya ka building ka balang kadai kata ka mat jong kudas ngakwa ban pen Sngewthuh shoi phi ka balang kadai manga ma fi di bela sius pa da ka snam jong Jesus Christ lada ngan ong fi shine lada pi shulet jingesang pi shuan jingesang pimpat mat yo Jesus Christ pimpat yo light load na ka pop ngan ong fi pimpat experience shaya ta ka salvation ya ka Jingkhar sin pimpat dai ka mat Christ ila bandan hakan wan wa jingesang aklen hang wan niam korkom ada pimpat dan ke personal encounter bo Jesus Christ pimpat dai kamat Christ pimpat pen sele fi do men sim khoi on fi ka jing shakri jang fi kan shulong tang ka jing le niam kanum dan ka bor ti nakran ni ba fi dei ban khapat ya fi na ko umon men sim fi dan kam man kala ka momot fi ban Sngewthuh ba fi dei sha kamat Christ yang in pun fi ta kamot mapin shakri pidan kaman shakri haka balang haka met ukris pimla ban shakri marwe ublei Jingkhot fi pin shu shakri marwe kunto pet nan pen fi naka upol shaka city kinong Korinth kabaning kong Korinth kal nong ka bakhat ar kat khat ka ba khat ar ter ngan puli ka ong ka thom ni ka wei kamet hanrei Shibun Githat namar kumba kamet kalong kawai penban kadan Shibun Githat hanrei Githat baro ki Jong kata kamet yangi lakhat penong kamet jong kres ti kamet jong kres kadan Shibun Githat kumba ha kamet kres kadan khli jong kamet udi Jesus kres hanrei kadan gakti mo ha kamet kadan ni kadan ki khamat kidan ka sentur kidan ki skor kidan ki kejat lagi jong ki organ sang okay ti kumju ru la pi kwa ban Sngewthuh ban shakri ban long effective pili ban Sngewthuh pili ban dan hakamat jong kres akan hakamat jong kres ka balapan khut ya snam kres balak sai khut ipop pila yo pediang men sim khut pilong kamat kres namar kumba kamat kalong kawai penban kadan Shibun Githat re Githat baro jong kata kamat haba kilong Shibun kilong kawai kamet umju ru ukres namar da uai umen sim lapen baptis yang ibaro ya kaban long kawai kamet laki jiu laki gentle laki merau bat ki balat lut bala pendi yang ibaro na uai umen sim pi ap dan kami kan ka jing baptis umen sim ru namar kata kamet kamlong tang shithat rei Shibun lada ka kejat ka ong ngamlong ngamlong kakti ngamde ya kamet nakata kamdei yala ka Jong kamet walada ka skor ka ong nabangamlong ka khmat ngamdei kamet nakata kamdei ya ka Jong kamet lada kata kamet baro kalong tang ka khmat hatu hangno kalong ka basngo fi wang no wang bat lada ka skor ka ong nabangamlong ka khmat ngamdei ya kamet nakata
kam day la ka jong kamet lada kata kamet baro kalong tangka kamat hatu hangno long ka basngau lada baro kalong tangka basngau hatu hangno ka ba iu Hendai menta U Blei ula bu bet ya kita khat kawai pakawai naki hakata kamet kat kumba ula sngau bahi pi hakani kamet chung ngim dan tang khmat le yu ban yo i ka khti ka le yu kamla ban le ya ka jong khmat ka kejat kamla ban le ya ka jong khti fi Sngewthuh am ba ka dan kamet te hak ba kenja men sim ru ka ju Hendai menta U Blei ula bu bet ya kita khat kawai pakawai naki hakamet kat kumba ula sngau bahi bat lada kita baro kilong tang sit khat hatu khai kata kamet Hendai menta kilong Shibun git khat hendai tang kawai kamet te kata ka khmat kamla banong hakakti ngam dan kam yafa lam ni pat kata ka khli kamla banong haki kjat ngam dan kam yafi hendai da kumbai kita git khat mat ki baki khamplat ki kham dan kam ban pi kani ka mat kani ka mat jungi ka work mo ka organize kata ka kam ba kakti ka dan kam ya ka khmat kakti ka dan kam ya ka khli kakti ka dan kam ki kjat tikum ju ru ka balang ka mat ukres ni dan la ki jong ki rules te hangno la khat ya pi pyak pan penti kana la khat ya pi hangno kinu ki jing ai jong pi kinu ki talent jong pi ki ba U Blei ula khat pat kanu ka calling jong pi la da fi Sngewthuh e kani phin shakri hadu ka kot phimla man shu shakri klumar to phinum sei so no tong ini puli pat what you apostle Paul ru udan la ka jong ka calling ini puli vi na ki kam ki apostol kal nang ka ba arpuai kat khat ka ba khat nyo ter pat upol ongum no ka Jingkhot U Paul banyalap shiki gentle the calling of Paul to evangelize to the gentile to preach to the Gentiles tongin puli na khat makhat nyo tikala jaman ba ngalala one pai sha Jerusalem bat kat bangarang duai haka temple bangalalong haka jinglong rengai Paul wong bat ngalayo i ya u bau ong hanga to pen kloi no me ada bat khilet no kerki na Jerusalem na bakin pediang ya ka jing pla jong mi chapang jonga ngati ngalai thu atrai ki hi ki atip banga jusat mendi bat sempat aki sanogok bat baro ya kita ki balanget hame bat men bangla pen mi no ya ka snam u Stephen unong pla jong mi nga hiru malayang hajan bat ngada ko ngu bat ngada sumari ki jan jong kita ki baya penyap no ya u arpuais ngap ba ula ong ti hanga to ki let no naba ngan pha no yami jingai nang ni shaki gentle pi ya Paul la khat Petrus ula yalap shaki jiu re ya Paul la khat panyalet yalap shaki gentle takadau pin i lap ki city jong Paul mun bu tho shaki ri gentle shaki jakabi dan ki gentle no pi ho ngam ong ba Paul umla panyalap shaki jiu re bun sin final lap hang ni abau Paul upersyang ban let yalap shaki jiu ka bun ka jingkhang lat Hendai habo Paul ulet manyalap shiki gentle ka pli kalat ju U Blei namar Blei lakhat ya u katkum ka Jingkhot U Blei ban unlet yalap shiki gentle pina puli naka city ka baningkong Timothy kal nong ka ba ar katkhot ka ban nyo ru tho e kan ju ban buang syaka bala thung yang unong yalap bat u apostol nga ong ya ka ba shisha ha ukres ngamlam lerken unong hikai ya ki gentle haka jinget ka jing shisha pi wat apostol bakrau Paul bakrau shimla man shakri lemu kadan ka jaka bu hapan let man shakri kumju ru pili man Sngewthuh e kani haumen sim pili man dan la jong calling yanga mantangan oi pi ngamla ban chulet yalap rumar mo shari thor e la daw bol bleu pat pha yanga ngamla ban let chiklap e ki bagi jella lakhat yang aswa ban pen KM biang ban penungan rak biang ya taka revival hang ni hari jong nakata daw ngadan ka channel English channel ru rei kam dayat kam than ke English channel daka jing ai jong Blei ngala ban preach ka English mo nga khamang suk ni nga bangan yalap ka English kadan English channel rei nga Sngewthuh bo Blei nga kham chim khat nga ban yalap ka English u khat yalap nga ha ka khasi mo ban yalap ya ka ni ka jing shisha jong gospel ya ka jing kala ka bomut ka shisha
มันพลายที่ปอบมันอีนอมันเป็นเบกที่มันซิมมันบัดว่ามันเป็นบัพติสที่บริวบัดมันฮิกายที่บริวตะกดาวngas Sngewthuh ya calling jonga hang nong dan lakhat yang ban yalap ban hikai tin jong blei ban dan ka leadership training ru khat yang kita ka leadership training ban hikai mangap ya katkum kita ki Jingkhot ki bau blei la ai ngam la ban yalap la di pha yang man dong yalap kele yalap yang asa kaleng ngam tre ra ban yalap kat la dangam pat di Sngewthuh yang men sim khut bau wang yang hang ta aban pan Sngewthuh ta dang le palat ya kan ni ngon wi larang alek palat ikan ikan so ngap kan sapoi ka por le siu bleu pha sa shwen rei yaman ta shi por bleu bu ang ni ban yalap yang kata bu ban hikai tin jong bleu bu ban hikai ban train ki leaders ban pen mi ki leaders bu ban yalap ya gospel ru ti de na kata kadau pihak ban duai pihak dan ka vision ru kap dan ka vision pihak dan kata ka Jingkhot paum dei besule klek bit pihak dan ha ka jeli hakata ka jiliru kaba fidan hakinam yalam ki badai ki bala bani i ya ki ai talent jong fi ka ai ka potential jong fi ka ai ka bo jong fi ka ai ka Jingkhot jong blei haba fidan ha mat jong kures kan sei i pi ada khat e pi ban shakri da kaba thokot haki social media e penan kam ya kata sedang sona kata Lyngkha ngaru blei khat tawong la khat adu dam syarang red naka kitab Isaya ndre ngala ja sya pop ndre bu wan phai pat abang kala ka bumut na ino itu pop ngas sedang man i biang ira Jingkhot jong blei na du dang red bat ngas sedang ban Sngewthuh ngai thu ikani practical ba pin Sngewthuh piru ibai badan tu ti phimla ban syu shakri pat lada phimpat pen sle fi du men sim khu lada phimpat pandap fi du men sim khu phimla ban shakri lada ka pop kadang te marau fi let's see fidan ka Jingkhot no blei henry phimla ban shakri what you aran pet nadu wajutang ka barem ki jong aran phin i kile kumno shwa bikin shakri la penyap you tu lang berat ma baklam thop riang no pi labu ki da pen slek dah senang kita pen slek dah kom penyang olip no pi man pen khut ya ki ada lek itu ki jing kenyang no pi balai namar kimla ban shakri U Blei klam ka Jingkhot pihak dan hab blei hab pen khut pi hab perang soi pi hab perang soi ngai pi hab pen slek du men sim hab pen baptis du men sim khut nang ta pila ban shakri nang pila lu je pop pinang pen khut ka tau blei no ti lada khat ya pi le cp dan kam dan ka jing ai ban hikai yai ne akata ngam ong ba pi bau nong hikai umla ban le yalap ban evangelize henry lada khamdan ga strong gift of teaching yai ne akata ka gift of teaching yai ne anta ba pin sei so on pin hikai ki beiru pin hikai ki evangelist lada vidan ga gift of evangelist pin kham sei so akato ka benta ba fi evangelize fi kham long effective henry ngam ong ba pimla ban hikai pila ban hikai ki beriu henry pin kham long effective akato ka area ka ba fi evangelize ki beriu namar fi de ka mat jong kures Dilrangi Sngewthuh kan ingin long effective. Bafin Sngewthuh kan ipi abdan ka jeliru. Jong ka jingyalam. Jong ka leadership ka bala ban itu kata bafin la ban extract bafin employ kata ka potential bafin maximize kata potential. Pinang kiu shanam. Dengar macam ngam Sngewthuh kata ndreng last two mentan men sinung blei. Masdang ban Sngewthuh ka Jinghikai jong iberiu jong blei wasang pulih ti kat wasang pulih tin jong blei ru ai iba ni hap lende unta pekat u apostol Paul makrau ulet chaki gentle ho mentapat kani ka la let chaki jiuru ka let kelang rayai ne ha taka ka Jingkhot ka bu ai tela da fikwa ban shai kani fikwa ban lat lut ni pop namar man ka message ka di bandan be gospel da fikwa ban lat lut ban shakri blai pitran le shoi ka Jingkala ka momon mi show ni gitu ki pop yang film la ban shakri ba pop mi na ka jinglong niam ru whatsapp ting ki bri opol man show de u mana ka san hederin ma u farisi pun shitam ban u dan ka niam mun ong fi yong shong shit niam mun ong fi wang ni lai thu tu ba ha u la dan benta ka ba penyap ya u Stephen ru ndrei shwabun shakri U Blei udan ka encounter ber U Blei ha ka lenti ban let Damascus bon let pen shitam udan ka encounter U Blei ulam mat la lai sngi
Baka taka jing mat la jong upat kalawan ra ya ka jing shai ka ba kenjam sim hab ban pen mat la u khanang ba uni i ka ba kenjam sim las dang man bat hadin ka sngi ka balai ulai i ti khaman wa apostol Paul u dio training tila da pi trang man shakri ba mar lam baro la khat ban shakri ndei bat ong bangam dan talan ngom dan sap bleu la ai pi un sadawa hakoi ka sngi sadawa ti ka dai pi ban penret ban penret au blai ban mi no na tu ka pop ban mi na tu ka jinglam ne ban mi di ai ka jong ka perthai ban penret ban yo ba umen sim khut pan yo sngo ya ka sor jong sim khut ai pi di ban shakri bat pin sei so no pi bat rindawan u trai un yo ban ai nong ni fi fin yo ban ai Jingkhot U Blei ka ni ka jingem ka ba u blei lu ai fi te na man ta ka ni ka kubor da like share but subscribe da hit to notification button ru la da fi kwa janai ban yo ban pen shai fi ban salok na fi text yang ai ki number yang fi ha Facebook shandan remai swear ani fi kwa ki jing duai ru fidan ka jingpang ada fidan ka jingele ka bakan jaman sim fidan ki jingte jingkhom ki bor jingdom text yang ang fi ha Instagram lani ha Facebook shandan remai swear ngan sa phone hi mangai fi ai tu number ngan sa dele janai da ka jing ai jong blai fin yo like load fin yo ban shakri no u blai Shibun